kumsi benta ban penwi psa ya kamokro secondary school hamaulai kata ban siu ya kitulop kinoi kai nalor kiwei pat kijing kam school kani ka school ha khnai tarik nai weng arjar phlai kala play ka tamasa jingbam bobonjat do ba penya 6am chief executive member ka khasi health autonomous district council KCDC kani ka jing play ya ka tamasa ka longru ha ka jing jurep ba penya ya kani ka school ha ka jing dan lang ba taibor pathau MDC ka maulai Babat ru kum executive member badai pet ru ya katanat lan ke council ba Victor Rani executive member katanat health and sanitation nalor ki pan habakran halor kadar khas cing dawa na school ba penyai do ong ba umla ban syukular hendrai ke council hi kan yarap karbala ya katika school kat no so ship ni school ni sim ni baru kat tu sim tang lai pho kata kala ya deki silang lai pho tengka si benai te man tau snem ni penkil no si spa tiki mi ki paru kem kiu me ni wakis so thu te ki sil da kamon sno bai ta si spa ru si benai tingim don extra ai nang tan mar bagi kamera kem dala ngim don tiki lapi komputer ki bangi la ban sim extra ken ta daw ni si bi te si spa be so man be Shanisha birthday bandong riu mi wan mi po liu jing sta dai hang ning yodi shak liar jong kanam ban yo kiu ngi ya be shak mat ngi nang dam la ki kun ki jing e la ka kot kas langi pule man kas ki man kot shak ka thong dai hang ngi ai ti Nah kalian jungi ka council nadu pelaseng ya ka district council hapo ka 6 schedule ha ka artikel aspa so pusau r nadu senam khakhandai spa sanpu r ka primary school education lani ka bangi khot ha ki tugi senam mensure ki basic school lapet lakmi da ka district council but ya baro kinohikai la siu tulok da ka district council henry katu kan isnam mensyapat la penlong ba ka sarkar kan haban shimtino yakini ki LP school kumengi ong menta ki upper primary school namar ba jingbam la ban ya bet kata ka rukom trekam po district council bam la ban siu ka tulok juki nai kai namar ta kada haban siu no nakalya ka state government te ni i shisha ba ka jingdon kam ban penklan ya ka education infrastructure kalong kabodon kam hadu kata-kata ni kiba mikmat syakithan nong kendong kidon kishnong kiba hadu menta kidang don tang ki LP bat ki UP section hakishnong gejongki teng i melung banpe iki kena atu kishnong onda ladep iki kelas 7 kimyo shu ban peteng kelas ko basyajrong ki hab ban pen kutno gejing pule jongki tangkat haki tu ki kerdan ke baki school ki don hapok kishnong jongki tengi lai persyang stom ban ya kun ban wara kini ki jing mentoi ho mla pat shibun sekat haibor barit ngilai persyang te ke ka ba ngi i mentaling ba ke national education policy kabaladon bat la sedang ban pentrikam ngi i ba ki school kin hab bandan wat iki higher secondary section tengi i ba kashnong moro ka managing committee ke executive committee jo kador bashnong kala persyangkat bala ban treshtom ni suthu lapen pau
ya ke jing dai Miss Dhar i belong head teacher sumelung man snap ya ke jing kren jong i ka bang dang sham namar kadai ke ka ba ngimyo let's say kamen sim kum bayo kino hikai ban IT lut met bat men sim na kamta ban penang pen start ikini ki hap ki barit sekini ki khna school menta ki students kin wan na ki long yen ki ba per kin don ki long yen ki ba khamduna ka yo ka kot kin don ki ba pedeng let's say kin don ki ba khambiang ten rei ni suthu ka school menta kum bakalong ka school fees ki dang shim tang kum ba shispa teng ka shi benai kamdei ka basuk ban pendap lut ya baro te nakaliam jungi menta ka sngi kum ka district council lingba ka memorandum bapila ai hangi ngi shim khia ya kani ho inum kular ka nu ngin ai kamta mi dan lang raba shnong ka committee shnong henrei nakaliam jungi nginem pen le ran ya ka ni ka school ngin penlong ya kini school ko ina ka school ka ba kring shushu ya ki weiru ki khna banwan nginum kwa ba pindon tang kumbalai spa mut kumbalong menta henrei kadon ka chaka ka babiang kamadan ka babiang ngi kwa ba kanang khamkiu ngi ba kidang dan kam le si ki facilities ki babun ki science lab kidang dan kam ru le si ka computer lab lani ka library kat kum jing dan kam haki school haki kerdan pementa ting ni kamda dei ban ong ba ngin yo jing puli ka ba biang la dangi lei haki school ki ba pau hapo social long henry compare la pidon haki nu ki school henry ka badan kam kalong yeki students ki ba kin trish tam ban minat 你我找，苦恨别梦久。失去只会泪眼流。也许我的枝桠